Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki dkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, South Eastern Zone, Mawsynram Block, ki la lap ba ka ophis treikam jong ka Industries Training ha Mawsynram ka la khang khyrdep bad pynpaw ruh ka jingsngew lyngngoh ba kumno kane ka ophis kan ju khang khyrdep haba kam dei ka sngi shuti. Ka seng ka la pynpaw ka jingsngew bynñiaw halor kane ka jingleh jong kane ka ophis kaba la khang tala khlem ki daw kiba biang bad ka seng ka la kyntu ïa ki bor ba dei khmih ba ki dei ban peit ngor bha ïa ki ophis ba ki dei ban plie beit namar ka jingdonkam jong ki paidbah, namar haba shu khang pat kumne kan pynduh nong ïa ki paidbah kiba thmu ban leit donkam ha kane ka ophis. U President jong ka seng, u Samla Kyrmen Shangdiar, u la maham tyngeh lada ka seng ka lap ba kane ka ophis kan nang khang khyrdep khlem ki daw kiba biang, kan sa shim da ki sienjam kiba tyngeh. Hadien ba ngi ïohi kane ka jingdon jong kane ka industries kaba ngi ju tip ba ka dei kawei na ki lad ban ai kam ai jam bad ban conduct kynja training. Hynrei ba sngewsih ba ngi wan pyrshang ban jurip ban ïakynduh na bynta ki samla kiba angnud ban ïoh ïa ka training jingdei khamtam ïa jingdei bad kiwei kiwei ki jait training bapher bapher lyngba kane ka industries. Hynrei kaba sngewsih ba ngi wan hangne ngi mut ban ïakynduh ïa ki samla ban ïakynduh la khang da ka tala. Te ngim tip kaei ka daw. First treikam ba hynrei na liang jong ngi kum ka seng, da ka mynsiem jong ngi sngewkhia ba ngi sngewkhia. Namar ba kawei pa kawei ka office ba don hangne ngi kwah ba kin long kiba treikam, kin long sha kiba long ka jingkyrkhu ka jingmyntoi na bynta u paidbah nongshong shnong jong ngi. Liang jong ngi ngi don hangne ngi kyntu jur ïa ka district office jong ka DCIC ba kan peit bad khmih bha ïa ki jingdon jong ki office ki shad treikam bapher bapher man ki jaka ki long kiba seisoh bad kiba treikam bad ban conduct training. Namar ba nga kynmaw ha ki por ngi dang kham khynnah samla, ngi kynmaw ba ki don ki khynnah samla kiba wan ban pyndep ïa ki training jong ki hangne na ka bynta ki kum ka furniture making bad kiwei kiwei ki kynja training. Ki wan hangne ka long sha ka jingkyrkhu ki, ngi ïohi mynta ki don kiba la seng ïa ki jong ki kam. Hynrei i katba dang mih ki sngi bad ki snem ba kane ka office ka sangeh treikam bad kam plie. Te kumba long haduh mynta ym don briew, ngim tip mano ba peit hangne, mano ba trei hangne, ngim tip. Te na liang jong ngi lyngba kane ka pyrthei khubor kaba ngi ïoh shai kaba ong na ka bynta ka sorkar district administration kaba peit ïa kane ka industries hangne hapoh Mawsynram ba ki dei ban shim khia, dei ban shu long kumne kumba ka long mynta. Namar la jong ngi ka seng lada kane ka ïa jia ba dei long kumne kumba ka long mynta, ngin sa wan ban leh da kiwei pat ki lad, ngin shim ïa ka rai, ngin leh ïa na ka bynta kine ki building, kine ki office, ki kamra kiba don hangne, na ka bynta kano kano ka lad ban long ka jingmyntoi ka jingkyrkhu na ka bynta ki khun samla jong ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Te tang kata, khublei shibun.